parlok sa sinpat ngin pen ibyang ya ki comments kaba ki pajba nung sung snong jong baro ko wi jela kamtam ki brio ki perlok penar ki basa kaput berka asam ki basa sete po lapangap de haswa bangan benrab halor kanika komen jong ki pajba te ngine pule shwa tang kanika wi shwas kaba don i perlok ba komen sen ai ba pli ba im hakaput te kumba la ong ine i perlok iba na ikong iba comments kaba ong ba sne ba pli kiba im hakaput te kala desha kaba sungu sangsot ka sungu pangnut bat kala na kaliang jengi ki bom sa kaput ngila sungu diaw shisha bat ngila sungu sin aisha nomar ba halor kanika jeng le maina jong ka sarkar ka jeng bom pe jeng pen jong jing pom bom pen biam jong ka sarkar ya ki force ya ki pulit ya ki nong yada lane ki defense lane kilo ki volunteer ban long safe na punta ki paj khasi pnar ki basa hakapun desa hangne gawai pre ka bong ka sarkar NP kadai ka sarkar ka ba iben ya ki khasi pnar ka ba he tang kakin ka kampat kamler ero te kumbangila iba hapo ka jela ulong het da uwe repat ubang ba ngila banong ba uwe jaj benriu umdei uru khasi te kamut ba barabor kasi sejahi kumne nomor ba jupej jujungo nomor ba unong yalam haba umdei hi para khasi penar te kamut ba kasim jinge ihru wat ya kituki para no yalam ban pensngawi nomor ba ula rulut ula sensar lut khan snap su yaki parado persnam jungi ki badan hakini ki hakari khasi jengtian te katno ka jing sangsot katno ka jing sngo pangnut katno ka jing sngo yambriu halor kani ka jing barabor man kapor sya kapor ka ba ki perlok projor jingi ki ba syam jingi ki ba nyan ben apo kapun chano kita ka sarkar mikhalia bat kito ki MLA jongki ki balakular man kasan snam hangne un sawan penbij us nyau bha tang kata phi yangob bat kaya thap ti bakmen rei kim tiap bapli kikut tang haka thap ti kim pois eru te hangne kapau yang peling kabaong ba phi kipaj ba to dai sumar bha to daya prakhat bha ba utau snyok bha lane utau MLA jungphi lane utau nong khmat jungphi ba ula banwan penbij biang ya phi yo phi kum ngob biang hagajing ye i jungphi ya u kajing smu bang jungphi ya kata jing penbij jung u kajing wanra jung u kita gi ai sot kita ki pulit kita gi nong bot jung i balai la bijaj da ko penbij da pen ibang pen itnat ya phi pen ipu iping tang lang ba ka rong phong lani show up jung u hnrei klem kano kajing yarap na kanta kajing janjar jung phi te len ku perlok ba phi lajid yakum kini ki breu ki bomla banyarap be phi ki ba sukamai berkwan spa berkwan mentoi simet na kamtai lade berki bahing hasam jungki balai ka sarkar kamra ya ka projek kemet bataj hotel sela pengab khnang bagi karbi kin om yo lan su ban pentut te sahne ko we bade penbej man la ka sansnam ki ngob ru man la ka sansnam te kila ngob hisndon te kajing kerpat jonga kopaj ba be ko perlok perjor te nang ni syakhamat kumma pila ihi barabor ba ka sarkar
kasupan bij bij api to ya kan mau no to ya perkat no da kumbir to penrung no elade ha jingmut jing perkat dei ba pin su ngop pin su ta syatap ha kata ka jing sya pengop jumpi ha kata ka bor ke jing dum ba kini ki kwan spa kini ki license nam kin pen bij biang api ha ki por ki bansawan te haba yo MLA dakiba kamai spa te don por ban pe yakabha kamyan jung pajba hangne kaniru padi goi hi kaba kumba ong ini ba haba giyo hi yaki nong mi khamat lane ki nong sunsyar lane ki nong pe yakata ka an lane yakabor ke ikhtiar jung ki pajba haba niyo dakiba sukamai spa nagamta man kamai simet ya ladi bat kibaying sem namenta kalok bat kikun nakamenta kikur kijaj ta kamut ba kamdon jing mentoy e bat kipaj ba kisukut stang ka jingyam pangnod jing kuslai klem kano ka kata ka boong ba yo ka jing arab ko patikana ka sub ba imsub imsan ka ba long safety ba lelei por election dhar unsa sampisa marsi hajar hangni pan kadang sagwai mensua kimnut menta nadu ba sensiar NP ki jingkul mar pe sakaneru ko pi kadai ko ba ini ba nadu ba ka NPP hi ka wan ka bor sensiar te kalong huri hura namar ba kane ka sarkar menta kumbangi saji ibaj ba kakwa betang kumno ban penroy ban pen he pensan ban penrus pa tang ya kaseng kamtam na kamuntail de simat re yo pajba imat kala thapsun seru te hangne pade kadan sakui ka comments ka bong por election te boro ki pertaha ka kot mentapat kono bat perta hangno bapli hak por election ngi kipaj ba balai ngi suthu ken ngi ong ba haba ong utau snyo ba lane to deputy chief minister lane utau MLA lane gino mi khaman hak tu ka than hak tu kaput bakiwan yong hak kot te mentaru ndalawan ka jingjar te kumut ba yano kin pin kono itu ka kot ne pin kono eladi te to saya berkat hi sinano dakaspa satau sa kaput kane pade pa her syuki no yaki menteri sarkar bakim don sukitli ya perdo persnamru te haba mentakil adon hakabor atu kadon se kata jing mentoy namar kumbang ilai ihi barabor ba ngi kipaj ba entang ila aibor hakitu entak ila kontrol pidale kano ro pinam la re nomar begitu kidon laki taki birokran kidon laki nong yarap kino sajan kabatikna kiba laila pujan kiba klanbor pinam la re lajtang dalakut katem te kadai satang hang tu hi ka karai katu ka ba shisni ba pitebot ba pinrai rangba nagamenta kabha kamiat nagamta karoi kapar nagamta kalawai jumpi ko kipaj ba kamtam maki basa syupo kaput ubleru umla banyarap lumda pinang banyarap yalagi kaptam kinong dalam sarkar kila debdi ya kita gijakas snap kadang sakna wei ko boong bangta te kumno ken ublei ula banyarap kumbang laong ada ma phi pajba pila ahi kata ka jingarap sautu kumno shu ben kanwan kata ka jingarap haba ma phi pila ahi tu kabor stu te kabor chumpi nang no shu ken ma pin yo namar ba pila de ahi te to kupaj ba nang ni sakman to dai kendit benriu no ba nginam ngop shu hakine ki license nam ki ba shu thok ki ba shu kor ki ba shu wan ini usnya balang nahar siajar dokumen ki pli por election sangap
kaniga kentin ka boong si balang dahar siajar kemen pli por election te kemut boong ka siajar bo ba dahar ulan bai ya phi was ni balang dahar ulai phi ka por election ya kemen to ho te menta to saya perkat hi sakanawi komen ko ang ne ka sarkar kam la le lada kim don ka jing ya trelang bat ka asam kan su ailat ban bang yalap election sakane go we bre kane kende kitin ka ba kijumut ba kumbaong namar nadu mensua kumbangi segi ba habaki kinong yalam jongga jela jongi kimlong satar kimlong IT lut bat met bermusim to kumut ba sep kordit mangi kipat ba namar ba kasarkar jela jungi kamla le namar ba ka asam kadon la kata ka buj ka idea ka batikna ban plan kumno ban knyat bor kumno ban nyan ben ya ki parodo persnam ya ki para jela ki par kesi penar ban rip hai berwar berwes ban maram bat lengam bat selong bat berembang bat langti bat kumta terter hangne kadon sakoi ka komen ko bong ko khasi wan di dohim no happy bi lada kim yo rapsu mo wan thit u prestun pensong kane ru ka balong komik wa to ngene pek yang sakne de hangne ken baki ong khamkor ka sbai rupa yo sansnam ne kor ka songsuk chosnan hari lajong nga su ong ni ko perlok nang ne shikmat hawar pra haba pila yo kane ka jing sneng te toy kan mau no sisin ba to de duriap ba to de perkhat ba to daya nai du thia du dem hak tu kopor ba swab pin thap election da perkhat siajar sin kumba si ong manore namar ba lada phi baklas thap hak tu ka 10 minit da kamon ba kasan snam jong phi ban kalawe jong phi junom kan du junom la junom pateng bargi khun jong phi kinsa jinjar kinsa kordit kumbalong hi kumne siap hoy nang grup kerbi siapnar siap be hau kerbi te kumbalong hi ba ukasi hi jungi ukrup hi ya ubri wanabar kumbaong badang kibreu ki banabar kinwan sepoyeng bad ubreu na yeng unle sabar te kumot ba kala de syahang nehi ba ni ko ya ukarbi sabhoy ngi klub ndai sapo la pangap de hai katno ka jinjar katno ka jing susan ba ukarbi unyan benyi ule benyi te ngaru ngakarpat ki perlok ba ladah ki karbi ki le hadu katne te kumot ba ngan ong bej ba kikar biru kim la reban suk san lane kim la reban man buhaya po rikasi jungi nomar ba kumbang lai ba kabutu jong kini ki khar asam kabutu jong kini ki karbi kabalong ba kabasrkhe ba ta kabas penbang te kumbangi sei borobor ba ukasi jungi ulum jam ha tang supenbit na kaktin tang supenbit dak ne katai tang nakasbay mala ta kamon ba bun ba kilangop lay nga si ibam nadu nanina nang te najan klim stem ter sa du sa umwang kibun bagi karbi te nga karpat ya ki perdo persnamba to de siar ba man su ong bay derek ba nginom ni ailat su itu karbi kiwon nang wan buhay su hapo ka kajla kali kasi ba ijumi namar ba kituru
Hagawi kesini kin sakam try lut ya kijaka kita kin sakam try lut ya kari kabuit kebatyang jungi ban nda kila yo bor bat kin sa nyen ben nyen jam kin sa sim kabu lai pijan haka kam ka jam haka sinsar kadar hapo jela jungi bat ka kamai kajiru kin sakeni lut Om Salam Syu ki penar jongkin long mrau hala ka jongkan kari namar pinalam jong ti hetang titin duna ka kam Ong khang ka sarkar MBA tengangej namar hangne Kim Judon nungyada ka sarkar Meghalaya kadan sakawai ka ong Dade barki pulit miso ram telawai artan kadon sakawik boong hane hab lektur no shwa na banta kane sekretariat kanang ba kinong lapanga kinyo mantung tungsuk ya kwa arden dang dep keren menta la urlong kadon sakane wai bong Konrad snya bah one solve problem lapanga mong lada ki yatof wan le mantang hapo script shame on you te kumba barabor si ong ba Konrad hi inde rana po penar kasi te seno kinyuan lada uwan tang ban ong ban wan tren ban tu khana berkitu masred asam berkulit asam gihe kulit asam kidisi asam te hangno gen kandon kata tu simotoi te wat uta usnyo baru bun suan balany wan keren pareng show keren english tu spo bordar ndai kam don jumot he namar ba kine hi kumbang ilai ihi kinung yalam jumi mentah ilong tang kinung diri sudah kindon kecing kli watang kandiar ru nagumta kabah kamyat karoi kapar nagumta banyada ban long safety nagumta kari bat kejaj benru jumli borok kawai